Haga jingda kai test ka balai haprengka India Persia ika Australia. Bad kane ka jingda kai kala kutno daga namya khai namar ka jing penthot jong slab omla banile kai kat kum balabu ban pendem. Haga jingda kai I League haprengka Aizol FC Persia ika Real Kashmir. Haga ne ka jingda kai baro arteri ken hun kia khai damar shigol hadu bukot ka jingda kai. Haga jingda kai Indian Super League haprengka East Bengal Persia ika Punjab FC. Aba phai shakne ka jingda kai ka East Bengal kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Punjab FC da saula ar. Haga jingda kai Women Champion League haprengka Real Madrid Persia ika Chelsea. Haga ne ka jingda kai ka Chelsea kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Real Madrid da ar la kuwei. Bad ya gini ki ar gol jong ka Chelsea layo ban tiap lengba ka penalti. Haga jingda kai haprengka Arsenal Persia ika Bayern Munich. Haga ne ka jingda kai ka Arsenal kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Bayern Munich da laila ar. Haga wei par ka jingda kai Women Champion League haprengka Barcelona Persia ika Manchester City. Aba phai shang ne ka jingda kai ka Barcelona kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Manchester City da laila not. Bad haga ne ka jingda kai ka Bonmati kala ban tiap shigol nak benta ka Barcelona. Haga jingda kai League 1 haprengka Monaco Persia ika PSG. Haga ne ka jingda kai ka PSG kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Monaco da saula ar. Bad haga ne ka jingda kai Udembele uliyo ban tiap ar gol nak benta ka PSG. Haga jingda kai EFL Cup quarter final haprengka Arsenal Persia ika Crystal Palace. Haga ne ka jingda kai ka Arsenal kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Crystal Palace da laila ar. Bad ya gini ki lai gol jong ka Arsenal layo ban tiap lengba Gabriel Jesus. Haga wei par ka jingda kai quarter final haprengka Southampton Persia ika Liverpool. Haga ne ka jingda kai ka Liverpool kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ika Southampton da ar la ka wei. Baleng ba ne ka jing job ka Liverpool kala yo ban rong sya ka semi final. Haga jingda kai FIFA Intercontinental Cup arahjar ar peusau haprengka Real Madrid nari Spain Persia ika klub nagari Mexico ka Pachuca. Baria ka ne ka jingda kai la yele kai ha Qatar bat ka deru ka madani le kai World Cup final house nem arahjar ar pewar. Haga bau Kylian Mbappe liyo ban tiap Hattrick Persia ika Argentina. Aba phai shek ne ka jingda kai ka Real Madrid kala yo bat penkhi jar nengkong. Haga minit ka balai pnyau leng bau rang le kai baken sai jongka Kylian Mbappe. Badai hadu ka kelamit kata ha ka minit ka basan peulai ka Real Madrid kala yo biang ban tiap ya ka gol ka baar. Leng bau Rodrigo. Bad haga minit ka ba pra peusau leng ba ka penalti bala ganjat Vinicius Junior ka Real Madrid kala yo ban tiap ya ka gol ka balai haga ne ka jingda kai. Badai lamang ini gilai gol ka Real Madrid kala la bat pelim ya ka Pachuca da lai lanot. Badi ora ya ka nam Lahduh jong ka Intercontinental Cup arahjar ar peusau.